To ha kane ka por pat nga don ban ainguh biang ïa U Trai ba ngan ai biang ïa phi kane ka jingkren kaba ïadei bad kane ka jingduwai kaba don ha ka kitab Salm. Ka kitab Salm ka dei ka kitab jong ka jingrwai. Ka dei ruh ka kitab jong ka jingduwai. Ka dei ruh ka kitab jong ka jingïathuhlypa. Ha kane ka kitab Salm, lada phi smat ban pule ka na kawei ka lynnong sha kawei ka lynnong, phin ïohi ba ka don ka jingai jingmut, ka don ka jingai mynsiem, ka don ka jingpynshlur, ka don ka jingïarap kaba khraw ïa ngi haba ngi don hapdeng ki jingïaleh jong ka jingim. Lehse ki Salm barabor ki long ki jingai mynsiem ïa kiba bun ki briew. Phi pule ki Salm ki long ki jingpyntngen ïa kiba bun ki mynsiem kiba kordor, kiba don hapdeng ka jingeh. Te na kata ka daw mynta ka sngi nga pule kane ka Salm kaba ngin ïakren mynta ka sngi, kata ka dei ka Salm kaba 77. Ka dei ka Salm kaba ka jong, ka Salm ka jong u Asaph. Bad nga kwah ha kane ka por ba phin shai bha ba nga pule kane. Ngin ïa pule kane ka Salm bad ngan sa hikai ïa phi kane ka jingduwai. Ngan pule ka Salm kaba 77 na ka dkhot kaba nyngkong, ka ong kumne: Ngan khot kyrpad ïa U Blei da la ka ktien, ïa U Blei keiñ da la ka ktien, te un shahshkor ïa nga. Ha ka sngi ka jingjynjar jong nga nga la wad ïa U Trai, ka kti jong nga ka kner mynmiet. Bad kam shym wai noh, ka mynsiem jong nga kam treh ba un pyntngen ïa ka. Nga kynmaw ïa U Blei ba la pynkhuslai ïa nga, nga ud ba la pyntyllep ïa ka mynsiem jong nga. Me bat pynpeit ïa ki khmat jong nga, nga khuslai katba ngam lah kren shuh. Nga la pyrkhat ïa ki sngi kiba mynshuwa, ki snem ki por kiba mynbarim. Nga kynmaw ïa la ka jingrwai mynmiet, nga ïakren bad la ka dohnud, bad ka mynsiem jong nga ka la wad biang biang. U Trai un kyntait noh junom, un ym sngewbha shuh. Ka jingisynei jong u ka la duh khoit junom, ka jingkular jong u ka jah noh hala ka rta. U Blei u la klet ïa ka ban isynei, u la khang noh khop ïa la ki jingisynei ha ka jingbitar. Te nga la ong, kane ka long ka jingtlot jong nga, hynrei ngan kynmaw ïa ki snem ka kti kamon uba khlieh tam eh. Ngan ïathuh ïa ki jingleh ki jong U Trai, naba ngan kynmaw ïa ki jingleh phylla jong me kiba mynno mynno. Ngan pyrkhat ruh ïa ka kam jong me baroh, bad ngan puson ïa ki jingleh jong me. Ka lynti jong me, A Blei, ka long ha ka jaka kyntang. Uei uba long U Blei uba khraw kum U Blei? Me la long U Blei uba leh ïa ki jingphylla, me la pynbna ïa la ka bor hapdeng ki jaitbynriew. Me la pynim da la ka ksang kti ïa la ki briew, ki khun u Jakob bad u Joseph. Ki um ki la ïohi ïa me, A U Blei, ki um ki la ïohi ïa me, ki la sheptieng, ki jingjylliew ruh ki la khynñiuh. Ki la oh, ki la theh noh ïa ka um, ki suiñ ki la pynmih ka jingriew. Ki khnam jong me ki la ïaid ruh, ka jingsawa u pyrthat jong me ka la don ha ka lyer lang thari. Ki leilieh ki la pynshai ïa ka pyrthei, ka khyndew ka la khynñiuh bad ka la khih. Ka lynti bah jong me ka la long kaba ha ka duriaw, bad ki lynti rit jong me ha ki um kiba khraw, bad ïa ki jingjam jong me ym ithuh. Me la ïalam ïa la ki briew kum ka kynhun langbrot da ka kti u Moses bad u Aaron. Kane ka dei ka jingrwai. Lehse nga lah ngan buh hangne, ka jingduwai hapdeng jong ka jingeh. Nga kwah ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, ka jingduwai hapdeng jong ka jingeh. Da phi ïakynduh ïa ka jingeh, ïa ka jingim, bad ïa ka jingjynjar kiba bun, pule ïa kane ka Salm kaba 77, phin ïoh ïa ka jingtngen ïa ka jingim jong phi. Bad ym dei tang ba phin ïoh jingtngen, phin ïohi kan don ruh ka jingpyllait bad ka jubab na U Blei. Nga la pule ïa kane ka Salm kaba 77, bad nga la pule ïa kane ki dkhot baroh, don 20 tylli ki dkhot ïa kane ka Salm kaba 77. Bad ngan pyrshang ïa ka ban kren ïa kane ka Salm baroh kawei katba nga lah hapoh kine ki 30 minit. Phi i, ha kane ka Salm phi ïohi ba u sdang da kaba ong, ngan khot kyrpad ïa U Blei da la ka ktien, ïa U Blei keiñ da la ka ktien, te un shahshkor ïa nga. Phi, kane ka dei kaba nga kwah ngan hikai ïa phi. Hapdeng jong ka jingeh, hooid, ka donkam ïa ngi ba ngin phah duwai. Ka donkam ïa ngi ba ngin don ha ka jingïaseng kaba ki briew ki jong U Blei ki duwai. Ha kaba ki para mynsiem kiba kordor kiba duwai, kiba ïoh mynsiem ki duwai ïa ngi. Bad ka long kaba donkam, kata ka dei kaba khraw, ka dei kaba shngaiñ, ka dei kaba, mo, kaba nga lah ngan ong ka dei kaei kaei kaba sngewtynnat ban don ha ka jingïaseng kaba ki briew ki duwai. Hynrei ynda haba phi don ha ka jaka jong ka jingeh, kaba teng teng ïa katu ka jingeh jong phi bad ïa katu ka jingjynjar kaba phi ïashem. Phim sngewnud wat ban ïathuh ha ki briew kiba long kiba jan jong phi ruh. Phim sngewlong ban share ïa kata sha ki briew. Dei na kata ka daw ynda phi poi ha kaba kum kata ka jaka, teng teng phi shu kit marwei bad phi don ha ka jaka kaba ka khia ka jingmut jingpyrkhat. Bad duwai ruh lehse phim da lah shuh namar ba ka la bun palat ka jingeh. Sha ngan ong ïa phi kane ka ktien, kane kan ai mynsiem phi na kane ka dkhot kaba nyngkong jong ka Salm kaba 77, u ong, ngan khot kyrpad ïa U Blei da la ka ktien, te U Blei kein da la ka ktien, ïa U Blei kein da la ka ktien, te un shahshkor ïa nga. Phi, kane kaba nga mut ban ong ïa phi ka dei, haba phi don ha ka jingeh, ha kaba katu ka jingeh jong phi, phim long ban ïathuh ïano ïano ruh. Wat leit klet ba U Blei u kwah ïa phi hi ba phin khot kyrpad ïa U Blei da la ka ktien la jong. Ban kren sha U Blei, ban ïathuh da la ka jong ka dohnud. Ka don ka por kaba ngim lah ban phah duwai sah sha ki briew. Ka don ka por kaba une u Asaph u ong hangne, ngan khot kyrpad ïa U Blei da la ka ktien. Kane ka mut, da lade hi ngan khot kyrpad ïa U Trai. Namar ïa kane ka jingeh kaba nga ïakynduh, ym da don eh ki briew kiba lah ban sngewthuh ïa nga. Lada phi poi ïa kaba kum kata ka jingjaka kaba eh, phin ïohi U Blei wad ïa phi ba phin nang ban khot ïa U Blei da lade hi, ban aiti lade sha U Trai. Namar u ong kumno, ha ka sngi ka jingjynjar jong nga, nga la wad ïa U Trai, ka kti jong nga ka kner mynmiet bad kam shym wai noh, ka mynsiem jong nga kam treh ba yn pyntngen ïa ka. Ha kiwei ki ktien, ka mynsiem jong nga kam treh ban sangeh noh. Nga wad ïa U Trai ha ka jingjynjar. Ngan kner la ki kti ka jong nga mynmiet. Ngan ym wai noh. Kane ka ktien kren phi tip ïa ka mut ba haba phi duwai ha ka jingduwai kaba shimet, haba phi don ha ka jingeh, duwai da lade sha U Blei. Bad kawei kaba nga kwah ba ngan pyni phi nangne, kane ka ktien kaba ong, ma u ong, ha ka sngi jynjar nga la wad ïa U Trai bad ka kti jong nga ka kner mynmiet. Ka ong kane ka ktien, kam shym wai noh. Ka mynsiem jong nga kam treh ba yn pyntngen ïa ka. Phi tip kane ka mut, ïa ka mut, ngan ym treh ba ngan sangeh, ngan ïaineh, ngan ïai khot, ngan ïai duwai, ngan ïai kyrpad, ngan ïai ap ha U Blei haduh ba un da ïohsngew ïa ka jingduwai jong nga. Phi, ynda haba phi duwai kumto, ynda haba phi ïasaid ha khmat jong U Blei, na ka bynta kano kano ka problem ha ka jingim jong phi, phi ïohi kane ka dei kaba donkam bha ba phin ym sangeh noh. Namar ka jingsangeh noh ka pynduhnong ïa ka jingduwai. Ma ka shu delay kai, ka shu pynslem kai ka jingduwai jong phi. Hynrei ka jingïai duwai, ba ka jingïai duwai, ba ka jingïai duwai, ka dei kawei na kiba U Blei u sngewtynnat, namar U Blei u kwah ban ïohi ba phi don katu ka jingïaineh ban duwai, katu ma katu ka jingrhem, katu ka jingduwai ba phi don jingeh bad phim wad na ki briew, phim wad na no no, phim sangeh noh ruh, phi wad beit na U Blei. Kata ka dei kaba U Blei u sngewtynnat ha ka jingim jong phi. Nangta u ong kumno, u ong, nga kynmaw ïa U Blei bad la pynkhuslai ïa nga, nga ud bad la tyllep ïa ka mynsiem jong nga. Phi, u ong, me bat pynpeit ïa ki khmat jong nga, nga khuslai katba ngam lah kren shuh. Kane ka mut kumno, phi tip, ka mut hapdeng jong ka jingjynjar, hapdeng jong ka jingeh, phi kynmaw ïa U Blei. Bad haba phi kynmaw ïa U Blei, teng teng ka khuslai, phi kum ud sha U Blei bad phi, ïa ka mynsiem jong phi la tyllep. Phi hapdeng jong ka jingjynjar ka long kumta. Lada phi pyrkhat shaphang U Blei, balei Trai mem jubab, kaei ka daw, ki wan ki jingtyllep ha ka mynsiem bad teng teng sngew kumno, ong, kumba U Blei u la klet, i kumba U Blei u la ïeh noh. Ka don ka por kaba phi sdang ïa ka ban pyrkhat ban, mo, ban sangeh noh, hynrei U Blei u bat, u pynpeit ïa ki khmat jong phi bad ka don ka jingïaleh, ka don ka jingkhuslai hapoh kaba phim lah satia ban set ïa kata. Bad phi hangne u ong, nga la pyrkhat ïa ki sngi kiba mynshuwa, ki snem kiba mynbarim, nga kynmaw ïa ka jingrwai mynmiet, nga ïakren bad la ka jong ka dohnud, bad ka mynsiem jong nga ka la wad biang biang. Phi, kata ka dei kaba nga kwah ngan kren ha kane ka por ba phin dup shai. Phi, ynda haba phi duwai, ka shait wan kane ynda phi duwai. Ynda haba phi ïai duwai, bad phi ïai duwai, kan poi ka sngi ha kaba phin kum kynmaw ïa U Blei. Bad phin pyrkhat shaphang U Blei, balei Trai mem jubab. Bad kata ka jingkynmaw ka pyntyllep ïa ka dohnud jong phi, ka lwet ka mynsiem. Bad teng teng ka jingduwai ka, ynda haba phi pyrkhat balei Trai mem jubab, teng teng da ka la dap ka mynsiem. Kam don ktien shuh wat ban kren. Nga ïohi hangne ba u ong, me bat pynpeit ïa ki khmat jong nga. Nga shu peit kumto mynmiet. U ong kumno, me bat pynpeit ïa ki khmat jong nga. Nga khuslai katba ngam lah kren shuh. Ka don ka por kaba ynda haba phi poi ka jaka kaba eh, wat ban duwai ruh phim lah shuh. Hynrei ban thiah phim ïoh thiah. Haba ong me bat pynpeit ïa ki khmat jong nga, mut ban thiah te ngam lah. Ba ngan khapbrip ki khmat ba ngan ïoh thiah ngam lah. Bad ban duwai pat ngam lah kren shuh Trai, namar ka la tyllep ïa ka dohnud jong nga. Bad u ong nga pyrkhat ïa ki sngi kiba mynshuwa, ïa ki por kiba mynbarim, nga kynmaw ïa ki jingrwai mynmiet, nga ïakren bad la ka jong ka dohnud, bad ka mynsiem jong nga ka wad biang biang. Kane ka long ynda ba phi don hapdeng ka jingeh, phi pyrkhat balei mynta nga don hangne. Hynrei mynshuwa pat nga kynmaw ka por ba nga dang sdang shakri. Kumno ba nga rwai, kumno ba nga mynmiet nga thiah da ka jingkmen. Nga rwai, nga wad ïa U Blei. U Blei u don bad nga, nga ïohsngew ïa ka jingkmen, nga rwai. Kynmaw ïa kita, kaba haba phi kynmaw kumta. Bad ynda u la kynmaw kumta u ong ïa kine ki ktien. Sngap, amo kane ka dei kaba donkam bha. Kane ka dei kaba nga la ju kren bun sien bad nga kwah ngan ong biang shisien. Namar kane ka don bun bha ha ka kitab Salm. Kaba ong, u ong kumne, u ong. U ong, u bud u dak jingkylli, bun bha ki dak jingkylli ne, u ong kumne, peit, u ong. U Trai un kyntait noh junom. Un ym sngewbha shuh. Ka jingisynei jong u ka la duh khoit junom. Ka jingkular jong u ka jah noh ha la karta. U Blei u la klet ïa ka ban isynei. U la khang khop noh ïa ka jingisynei ha ka jingbitar. Phi, hangta nga kwah ngan pyni biang ïa kane kajuh. Kane kam dei ka bulet, U Trai me kyntait noh ïa nga, eh, balei Trai me, ym dei kumta. Kane ka rukom duwai phi ka dei kaba sngewtynnat. Da phi don hapdeng ka jaka kaba phim ïohi ka jubab. Da phi don ha ka jaka kaba phi khmih tang ki jingkylli ha ka jingmut jong phi. Nai kylli ïa U Blei. Kylli ïa lade ha kane ka por. Kylli ïa lade. Kylli, kylli, ong. U Trai un kyntait noh junom. Phi da phi kylli kumta, hato U Trai un kyntait noh ïa nga junom? Un ym sngewbha shuh ïa nga. Phi da kylli kumta, kam dei phi kylli ïa U Blei, kylli ïa lade. Ka jingduwai. Hato ka jingisynei jong u ka duh khoit junom? Nang ïa kane ka ktien, nang ïa kane ka ktien. Hangne lei lei u kren ïa ka jingisynei duh ar lai sien, u ong. Hato ka jingisynei jong u ka duh noh junom? Ka jingkular jong u ka jah noh ha la karta. U Blei u la klet ïa ka ban isynei. U khang noh khop ïa la ki jingisynei ha ka jingbitar. Phi, balei u da buh kane ka ktien Selah hangne? Kane ka ktien Selah hangne ka mut sangeh, pyrkhat bha puson, meditate ïa kata ka ktien. Nga ruh nga kwah ngan ong ïa phi sangeh ha kane ka por ba nga kren. Pynleit jingmut. Da phi poi ha ka jaka kaba phi phim ïohi ka jubab. Kylli ïa lade, nai kylli ïa U Blei. Ong ïa la ka jong ka mynsiem. U Trai u kyntait noh junom. Balei phim kren marwei haba phi don hapdeng ka jingeh? Hato Trai me un kyntait noh ïa nga? Hato une U Blei uba bha, U Blei uba khraw, un kyntait noh? Phi phin da kylli kumta phin lap ba ka jubab kan wan ha phi. Ba une U Blei um kyntait ïa phi. Phin kylli, ong, hato un ym sngewbha shuh ïa nga? Khamtam lei lei u ong hangne, ki jingisynei jong u hato ka duh noh junom? U klet ïa ka ban isynei, u khang noh ïa ka jingisynei. Phi, kane lai tylli ka dei kaba nga shait ong ma nga barabor ba nga hikai. U ju klet ba U Blei u ong. ki jingisynei jong U Blei ki neh bymjukut. Nga ju ong barabor barabor ïa ki briew haba nga kren. Lehse phi tip ïa kane, nga la ju ïathuh bun bun sien ïa kane. Ba ngim da dei eh ha ka jingshisha ïa lade ban rieh tngen ha kaei kaei. Namar ngim biang. Phi lah ban im ka jingim kaba beit katno. Phi lah ban shakri Blei haduh katno. Phi lah ban leh haduh katno kaba bha na ka bynta ki briew, U Blei. Hynrei lada ka jingisynei jong U Blei kam don, kita baroh kin ym lah ban ïarap ïa phi. Bad phi dei phin tip ruh ba balei ba une u nongrwai Salm hangne u kylli na ka jingkylli, u ong, ka jingisynei jong u ka la duh khoit noh junom? Kane ka dei ka jingkylli. U ong, u la klet ïa ka ban isynei? Hato u la khang noh khop ïa la ka jingisynei, ka jingbitar? Phi i, da phi kylli kumta phin lap. Lada phi tip hi ïa ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi ba kan pynkynmaw ïa phi. Kan pynkynmaw ïa phi ba U Blei u kular ba un ym klet ban leh isynei ïa ki briew kiba wad ïa U Trai. Nga ju ïohi ïa kane, phi, kane ka dei kaba donkam bha ha ka jingduwai, kane ka donkam palat. Nga la kren ïa kane ka Bible study ha kito ki sngi kaba nga ai kyrteng Kren ïalade ha ka jingduwai. Kane ka dei kaba donkam palat. Kren ïa kane. Ïai kren, Trai, men kyntait noh ïa nga. Hato kan ym don shuh ka jingsngewbha ïa nga? Hato U Blei u klet noh ïa ka jingkular la jong? Phi hangta phin sa shem ba ynda phi kylli, ym dei ïa U Blei, kylli ïalade, kylli ïa ka mynsiem la jong, kylli ïa la ka jong ka jingmut. Kren ïalade kata ka jingkren. Peit, u lap, une u nongrwai Salm ne, u lap da kaba u ong kumne ha ka dkhot ba 10. U ong kumne: Te nga la ong. Te nga la ong. Kane ka long ka jingtlot jong nga. Hynrei ngan kynmaw ïa ki snem ka kti kamon uba khlieh tam eh. Phi hangta phin ïohi ba U Blei un ym jubab da kawei ka rukom. Un hikai ïa phi. Lada phi nang ban kylli kumne ha ka jingduwai hapdeng jong ka jingjynjar, ban ong, Trai, hato U Trai u kyntait noh ïa nga, hato um sngewbha shuh ïa nga, hato u la khang khop ïa ka jingisynei, hato u la klet ban isynei? Da phi kylli kumta phin sa lap ba pleng ym dei. Kato ka dei tang ka jingtlot jong phi, ka jingduna jong phi. U Blei um klet. U Blei un ym kyntait junom. U Blei un sngewbha ïa phi. Un isynei ïa phi. Un ym klet ïa kaei kaba u la kular. Un ym khang noh ïa la ka jong ka jingisynei na ka jingim jong phi. Ap U Blei. Duwai. Te ka daw nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren, ka jingduwai hapdeng jong ka jingeh. Phi i hangne u lap hi da lade lade u ong, te nga ong pleng kane ka dei ka jingtlot jong nga hi. U ong, hynrei ngan kynmaw ïa ki snem ka kti kamon ba khlieh tam eh. Kamon ngan kynmaw kumno U Blei u leh ïa ka jingim jong nga naduh ba sdang. Khlem ïehnoh ïa nga hapdeng ki jingeh kiba bun. Mynta ruh un ym ïehnoh. Bad u ong, ngan sdang kumne, sngap bha. Ynda u la duwai u ong kumne: Ngan ïathuh ïa ki jingleh ki jong U Trai. Naba ngan kynmaw ïa ki jingleh phylla jong me mynno mynno. Ngan pyrkhat ruh ïa ka kam jong me baroh, ngan puson ïa ki jingleh jong me. Phi, lada phi nang ban kren kumta ïalade, phin sa ïohi ba phin lap ba ka dei ka jingtlot jong phi bad kan pynlong ïa phi ba phin leh kumno, ba phin sdang ban ïathuh ïa ki jingleh ki jong U Trai hapdeng jong ka jingjynjar. Sdang ban kren shaphang ka jingkhraw jong U Blei. Kren shaphang kita ki jingleh kiba khraw bad ki jingleh phylla ki jong u kiba mynshuwa ruh. Bad sa pyrkhat ïa ka kam ka jong u baroh. Bad puson ïa ki jingleh ki jong u. ïa ki lynti ki jong U Blei ba ki long kiba kyntang. U Blei u long uba khraw, ong une u briew. Me long U Blei uba leh ïa ki jingphylla, phi kren kumta ïa U Blei. Ai nguh ïa U Blei, kren ïa ki jingkhraw ki jong U Blei. Me la pynbna ïa la ka bor hapdeng ki jaitbynriew. Me la pynim da la ka ksangkti ïa la ki briew, ki khun u Jakob bad u Joseph. Phi, kane ka dei ka ktien kaba hadien ba une u briew u don hapdeng ka jingjynjar, u kum kylli. Ynda u kum kylli kumto, ynda u kylli kumto ïa lade, u lap ba pleng. Kam dei kumto ba ngan duwai. Pleng, nga dei ban kynmaw ïa ki jingleh ki jong U Blei. Bad u sa ong, mynta ngan ym khñium shuh, mynta ngan ym kren shuh ka ktien ka bym dei, mynta ngan leh kane kawei, ngan ïathuh ïa ki jingleh ki jong U Blei. Ngan kynmaw ïa ki jingleh phylla jong u kiba mynno mynno, bad ngan pyrkhat. Phi, kata ka dei kaba donkam eh, ban pyrkhat ïa ki kam ki jong U Blei kiba khraw. Ka dei kaba sngewtynnat ban puson ïa ki lynti ki jong U Blei, bad ban wad ïa ka mon ka jong U Blei, bad ban ïohi ïa ka jingkhraw jong u. Ka dei kaba khraw palat ha ka jingshakri Blei. Da phi don ha ka jingeh, phi, ka jingmut jingpyrkhat ka trei. Jingkhuslai ka wan, kulmar jingmut ki wan shibun ki jingleh. Hynrei da phi nang ïa kane ban kren beit ïa ka jingkhraw ka jong U Blei, ban pynbna ïa ka jingleh jong u, ban pyrkhat shaphang ki kam kiba khraw kiba u leh, ban peit ïa ki rukom trei ki jong U Blei. Haba ong ki lynti ki jong me, A Blei, ki long ha ki jaka kyntang, ka mut phin ïohi ïa ki rukom trei jong U Blei ba ki long kiba khuid, kiba itynnad, kiba dei, kiba, mo, namar phi lap hangne ba u ong, me long U Blei uba leh ïa ki jingphylla, me pynbna ïa la ka bor hapdeng ki jaitbynriew, me la pynim da la ka ksangkti ïa la ki briew, ki khun u Jakob bad u Joseph. Phi, lada phi nang ban kren kumta ïa U Blei hapdeng jong ka jingduwai, phin ïohi ba une U Blei u dei uba khraw palat. Bun sien ngi shong duwai, ngi don hapdeng ka jingjynjar, kren beit ïa ka jingjynjar. Pyrkhat beit tang ïa kaba eh, tang ïa kaba duh mynsiem, tang ïa kaba duh jingkyrmen. Bad une u briew ynda la kylla kaba mut hangne, u ong ïa kine ki ktien: Ki um ki la ïohi ïa me, A U Blei. Ki um ki la ïohi ïa me, ki la sheptieng, ki jingjylliew ruh ki la kynñiuh. Kane ka mut, ïa phi tip, u sdang ban ïohi haduh katno ba U Blei u dei uba khraw. Ki lyoh ki la theh noh ïa la ka um, ki suiñ ki la pynmih, ki jingriew ki khnam jong me ki la ïaid ruh, ka jingsawa u pyrthat jong me ka don ha ka lyer langthali, ki leilieh ki la pynshai ïa ka pyrthei, ka khyndew ka la kynñiuh bad ka la khih. Phi, kine ki dei ki ktien kiba kwah ba phin nang hapdeng jong ka jingeh, nai kren hapdeng jong ka jingeh. Kren shaphang ka jingkhraw jong U Blei. Kren ba U Blei u dei ba don bor. Kren ba U Blei u dei ba khraw. Kren ba U Blei u pynlong ïa kane ka mariang, pynlong ïa ka met bneng, pynlong ba, lada phi nang kumta ban pynkhraw ïa U Trai, phin sa ïohi ba U Blei un jubab. Un jubab ïa ka jingim ka jong phi. Phi nang ban kren ïa ka jingkhraw ka jong U Blei. Hangta phin ïohi ba, nga sa ong ïa phi ba kane kaba nga hikai ïa phi hangne ka dei ka jingduwai hapdeng jong ka jingeh. Ka dei kaba donkam haduh katta katta ban tei ïa ka jingngeit ka jong phi, ban pynkhie im ïa kato ka jingngeit ka jong phi kaba don hapoh, da kaba phi kren shaphang ka jingkhraw ka jong U Blei, da kaba phi pynbna ïa ka jingleh ka jong U Blei, da kaba ïaroh shaphang ka jingphylla ka jong U Blei. Ki phi, kita ki dei ki nongrim ha ka jingïaid lynti jong ngi bad U Blei. Kam dei kaba nga shu kren hangne. Kane ka dei kaba donkam haduh katta katta. Nga ju sngewtynnat ïa kane ba une u nongrwai Salm hangne u hikai ïa ngi kane ka rukom duwai. Ma ngi dei ban khot da lade ïa U Blei. Ma lada phi khot da lade ïa U Blei, phin ïohi U Blei u sngewtynnat. Bad haba phi kren da lade, phi sdang ban kylli ïa la ka jong ka mynsiem, ïa kine ki jingkylli kiba nga ong mynne, phin ïohi U Blei ïa phi hi shimet un hikai. Kan don ka jingshai haba phi shakri Blei. Kan don ka jingsngewthuh, phin ïohi lada phi kren, kan peit shane ngan pyni ïa phi. Phi, ynda phi don hapdeng ka jing, mo, hapdeng jong ka jingjynjar, hapdeng jong ka jingeh jong ka jingim, ka sawdong ïa phi. Kulmar klim tip shano un leit, shano un ïaid, shano un phai, ym don jaka shuh. Sngap bha mo ïa kane. Kan long kumne, kan long kumba phi don hapdeng khlaw, ha ka jaka ka bym tip lynti. Bad ka jingdum ka ker sawdong ïa ka jingim jong phi. Bad phim tip shano un leh kumno. Ynda phi don kumba kata ka jaka, lada phi shu ïam hangto, phi shu lynñiar hangto, phi shu khuslai hangto, bad phi shu ud hangto, phin ïap hangto hi. Hynrei lada phi don ha ka jaka kaba dum, lada phi don ha ka jaka khlaw kaba kynjah, bad phi ïohi sawdong ka don tang kaba eh ïa ka jingim jong phi, lada phi nud ban kren shaphang ka jingkhraw jong U Blei, lada phi nud ban pynbna ïa ka jingleh ka jong U Blei, lada phi nud ban pyrkhat shaphang kata ka jinglong Blei ka jong u kaba khraw, phin ïohi suki jai kito ki jingkhatdum kin kynriah suki suki. Ka jingshai jong ka sngi kan wan biang ha ka jingim jong phi. Lada phi nang ban kren bad ban ïai kren ïa ka jingkhraw jong U Blei, phin ïohi kawei kaba phin ïohi wat kito ki jingeh sawdong jong phi ruh kin sdang ban kylla long ki lynti ïaid ïa ka jingim jong phi. Namar hapdeng jong ka jingïaleh jong ka jingim, ngi donkam kumta ba ngin kren. Nga ju sngewtynnat ïa kato ka jingrwai kaba ngi shait rwai ma ngi ha kane ka kitab ka jong Habakuk. Haba u Habakuk u rwai, ka dei kajuh ka rukom hi. Ngan shu pyni phi khyndiat ïa kane namar nga don por sa khyndiat. Lada phi peit ïa u Habakuk, ngi shait rwai ma ngi ka jingïaseng. Bad nga ïohi ha kane ka kitab jong u Habakuk phi, u ong kumne, ngan pule biang ïa kane, ka lynnong kaba 3 jong u Habakuk, u ong kumne. U ong ha ka dkhot ba 17, u ong kumne, sngap ngan pule, u ong: Naba la un ym phuh syntiew u dieng dumbur lane un ym shem soh ïa ki dieng waiñ. Ka jingminot u dieng olib kan duh, bad ka lyngkha kin ym pynmih jingbam. Ïa ki langbrot yn pynduh noh na ki jingker bad kim don masi ki sem. Peit, phi, kaba mut hapdeng jong ka jingjynjar, ym don jingkyrmen, ka don kaba dum, ka don kaba wit, kat shaba phai ka la kut lut, ym don shuh ei ei. Hynrei une u briew u jied, u ong kumne, u ong: Pynban ngan shad kmen ha U Trai, ngan leh kmen ha U Blei ka jingpynim jong nga. U Jehobah U Trai keiñ u long ka bor jong nga, un pynlong ki kjat jong nga kum ki jong ka skei, bad un pynïaid nga halor ki jaka ba jrong jong nga. Kane ka ktien ka mut, ynda ba phi nang ban jied, ban shad kmen ha U Blei, ban kren shaphang ka jingpynim ka jong U Blei, ban leh kmen ha ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi U Blei un long ka bor jong phi bad un pynlong ïa ki kjat jong phi kum ki jong ka skei. Ka mut un pynïaid biang ïa phi ha ki jaka kiba jrong, bad un pynïaid stet ïa phi shakhmat, kan ym lah ka jingeh ban lap ïa phi. Phi, hangta nga ïohi kane kawei ba teng teng phi, ynda ba ngi kwah ban lait na ki jingeh, ngi shait pyrkhat ba U Blei un pyllait ïa ngi. Nangta de ngi shu ïam hangto ba U Blei un pyllait ïa ngi. Nga ïohi ba U Blei u khlem pyllait. Balei? Namar u kwah ban hikai ïa ngi kine kiei kiei ba ngi dei ban nang ban kren ïa ka jingkhraw ka jong U Blei, kren ïa kiei kiei kiba khraw. Lada phi wan sha ka Testament kaba thymmai lei lei, U Jisu u ong, lada phi kren ïa une u dieng dumbur, lada phi kren ïa u lum bah, lada phi ong ïa kiei kiei, kan long. Kane kaba kren phi, kam dei tang ba shu kren jingngeit kumto, shisien arsien, em, kane ka dei kaba ha ka jingïadei bad ka jingduwai jong phi kaba man la ka sngi, haba phi don hapdeng ka jingeh jong ka jingim, ba phi pynmlien ban kren ïa ka jingkhraw jong U Blei, phin ïohi kane kan lift ïa ka spirit jong phi, kan rah joit ïa ka jinglong mynsiem jong phi, kan pynlong ïa phi ba phin lah ban ainguh ïa U Blei, ban rwai, bad kan, phin ïohi ym dei tang ba ka lift ïa ka spirit lane ka pynkhih ïa ka mynsiem jong phi, ba kan kiew shajrong, ba kan khlaiñ, kan ïoh bor, hynrei kan thaw lynti ruh ba phin ïoh ïa ka jubab ha ka jingim. Phi, hangne ngan kren ïa phi sa tang khyndiat shuwa ba ngan pynkut. Kane ka dei haba u ong, ngan ïathuh ïa ki jingleh jong U Trai. Ngan kynmaw ïa ki jingleh phylla jong u mynno mynno. Ngan pyrkhat, phi, ki don kine ki ktien ba ong, ngan leh kumta, ngan leh kumta, ngan leh kumta. Phi, kine ki ktien ba ong ngan, ngan ka mut nga jied ba ngan leh kumta. Lada phi jied ban ud, ban ïam, ban khuslai, ban jynjar hangto, ka dei ka jingjied jong phi. Hynrei hapdeng jong ka jingjynjar, ong ngan ïathuh ïa ki jingleh ki jong U Trai. Hapdeng jong ka jingeh, ong ngan kynmaw ïa ki jingleh phylla jong u. Hapdeng jong ka jingkulmar jong ka jingpyrkhat, ong ngan pyrkhat ïa ka kam jong me baroh, bad ngan puson ïa ki jingleh jong me. Te ynda phi leh kumta, phin ïohi ka bor jingdum kan kynriah na ka jingmut jingpyrkhat, kan pynkynriah na kata ka dohnud jong phi, kan kynriah, kan pynkynriah lut ïa ki lum bah baroh ba wit ha ka jingim jong phi. Kata ka dei kaba nga ïohi na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga da ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka jinghikai kaba nga hikai ïa phi kane ka sngi. Pyntreikam ïa kane kaba nga ai kyrteng ka jingduwai hapdeng jong ka jingeh. To ngan duwai ïa phi ha kane ka por. Ko Trai, nga ainguh ïa me, A Blei, ba me long U Blei uba la pynim ïa ngi. Me la siewspah ïa ngi da ka dor kaba rem. Me kular ba men ym lyndet lane ïehnoh ïa ngi da lei lei ruh. Me kular ko Trai ba men long lem bad ngi ha ki jaka kiba eh baroh. Me kular ba men ïaid shuwa. Me kular ko Trai ba men ym pynkynriah noh ïa ka jingisynei ka jong me na ka jingim jong ngi. Ba kumta Trai, kane ka por nga duwai ba men ïoh burom, men long U Blei uba khraw. Men jubab ïa ka jingduwai jong kine ki briew haba ki nang ïa ka ban kren ïa ka jingkhraw jong me. Nga ai sha me ka burom ko Trai. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.